Try. Kini kita ki shampoo. Ki bangi penmi te tambah bonjat teng ulong rong yong teng ulong rong sao teng ulong rong stem teng ulong kumne. Kini kita ki shampoo ki jongngi ki bom dan chemical ai rum te ki bata umphniang Ñiuhlieh ba pynjah Ñiuhlieh te ki pyndonKam te kini te compare pio ki rong ki ba per na marba teng alek da teng alek da kumwei te uni u shampoo u yarap ru ban pensange ya ka jing hap snyuk ken te ngi ai bon jat ba ki da wai ngi ai ki da wai pang beniat ya ki da wai BP da wai sini ki da wai nyang sot pet kelung ngi ai ki da wai jak tha ki da wai pang mat ki umphniang mi snyuk u powder pensange jing hap snyuk na mar tang ko umphniang mi snyuk nam yarap re te ko umphniang Ñiuhlieh ru ka yarap ba te ki da wai piles te ki da wai khat te ngi ai u hena jongi u bes ba u ba da pita u penduna ka jing hap snyuk bat dan jing ta ru te ki ba pyndonKam bat ki umphniang bat ki shampoo ki jongi te tang hisnem la yo khia hi bat umphniang bat hena bat powder yong bat jing di tang hisnem la yo khia ki bom yo lat bat ban thit itu ki ai kita betang u hena yarap hi itang ba kan shimpor ken hado san snem ai ban penmi be do boyong na telong tang ba ka mentoy pat na marba usnyu jong phi pat unnam ham don jing ta re ken te lai no ki badan sinus te ban ta hena ju long hi re ki badan sinus te ki ta hena tang ha ka por liur te ki ba bom don sinus ki bom don jing ta ka kli te tapi ta hena ru long ka bes ken te u hena jongi u bes ba hi te pila ban yo ki da wai ki jongi na nong stoin na mot pran na po juai na kli riat na sora na mai rang te pila ban yo ki da wai ki jongi nang te na po sadeu hate sadeu don wei ar lai sau jaka po sadeu ki babu ik umphniang mi snyu ki jongi te da pila let ha tu jaka ba shadi ko umphniang mi snyu jongi to po sadeu la da jabal alut nang to te pila ban phone nga ngas ai na ba phone pat dan pat sa ha ko wei kedukan ke ba pila ban yo lut iki da wai ki jongi barok khoi te sha sadeu don hadu lai jaka te teng pilit wat tang hi jaka te let's say pin yo re te pilit no te hanrei pila ban yo bon jaka te po sadeu te ki basuk ban shim na shate te pila ban shim shte ki basuk na mat pran kin shim na mat pran ken te kenturu ya pi ba ro ba pinam long ki ba kwa ki jing ba priu tang ka ba shabar han re ka ba shapo ru ba ngin puli bhai ka tin ka jong ublei ba phila ban sngap ki ji kai ki ba ngi chu plat ki ba suk ba ban sngo tho leng ba ka YouTube channel ka jong ni ka ba ngi hi kai kum no ban i ju ublei kum no ban jan chu ublei te kan long ka jing kur khui pi ba ro ba pinam ya sngap ki jing roi per thai la ne ki a ba ro khoi kum no ban dubai ban i ka to ka channel ka jong ni ka aji kai shibun ba te ublei ka jing suk ni ban kur khui pi sia ba ro khoi ya ro itra